BJP down down. BJP down down. BJP down down. BJP down down. Peniador yang ke diesel maka petrol. Peniador, peniador. Peniador yang ke diesel maka petrol. Peniador, peniador. BJP down down. BJP down down. Namar ka jingpen kiudor ka bakan san jong ka sarkar India ya ka petrol baka diesel ha ka jela bar ka rihi brok away ha ka bakane kala kata shisha yu duk usuk jong ka jela bar ka rihi brok away kinong yelam bagi duk hot jong ka Ribhoi District Congress Committee ha ka jingilam ba Meral Bonds im ubade president jong ka seng ha ka district bodu balong ru MLA jong ka nongpo constituency harangkat ka jingya senran lang uba balajir rani ubade MDC jong ka thain uba plilat tiuso ubade president jong ka nongpo block congress committee bodu ba Rocky Marwain ubade working president jong ka umsning block congress committee bat ki wei gi khot jong ka party mentak sing gila pelong ka jing yelum haka office trekam jong MLA bat MDC jong ka nongpo constituency harangkat ka jing ra ru igi plakat kum kadak ban penpau ka jing persha halor ka jing pen kiudor ka ba kha ya ka petrol ba ka diesel haka jela bat ka rihi brok away habala yo ban yakran bat kini kino yelam jong ka seng kila penpau ba kane ka jing le jong ka sarkar NDA balalam khamat ka BJP haka jing yelam jong menteri rangba kari India Narendra Modi bat menteri ka kampo iyeng jong kari wa Amit Shah bor balong ru presiden jong ka seng BJP haga ba kila shupen kiu kan san ka dor jong ka diesel ba ka petrol klam da perkhat ka jing e jong ki pai ba nong snong jong ka jela bat kari hi brok away kham tam ki baduk namar ba ka jing le jong ka sarkar kala penlong ru ka jing kiu dor jong ki marba mardi bat ki wei ki bagi break jupran kam ha ka jing imba man la kasngi shushu gila pen pawru komno ba ka sarkar NDA kam perkhat ye ka saw ka sian ka ba ki pai ba kari ki mat hakum ka ne ka por jong ka jingwan leng shop jong klam COVID-19 ha ka ba ki pai ba menta hi ki don hapdeng ka jing kerdu namar ka jing lockdown ka belaya borok chikata batat hadu menta komta na kaliang ka seng ka penram jur ye ka ne ka jing le jong ka sarkar bat ka dawaru ba ka dei ban pen her dor no marmar ye ka dor jong ka petrol bar ka diesel hakane ka juk kasni na kaliang kini kinong ilam kila lit buru ika memorandum hai deputy commissioner jong ka Ribhoi district kabala address show president jong ka ri bangin persya ya kane ka sarkar pedeng kabala yalam khmat da ka BJP halor ka jing kiudor palat jong ka petrol bat ka diesel bat kiwi de ki marba mardi hapo ka ri ka jongi namar kata kum ka Ribhoi district congress committee akan ke sini ni kum kadak bangin persya ya ka sarkar BJP ka NDA government hapo gari ke jongi ni penlong ya kane ka protes ka jingra ai kane ki plakat ban ai ka sur ka bajam na kaliang jong ka seng kongres ke jongi namar balai bangi hap ban mi sa surok ban penpau ya ka jing persya wat hapdeng ka jing yakun ke jongi ya ka khlam jong COVID-19 ru Andreng ngim la ban susong klik ti ban pet ya geni kijing sha yuraj jong ka hok jong pajba babun balang agari ba gajala ka jongi baro we agene ki khndiat tayo ba khndiat banai ki blale ngai ka jing yuraj jong ka nek sarkar BJP ya ki pajba hapo gari ka jongi ba gajala ka jongi ka jing kiudor sabab palat ngi penrem jur ya kane nagaliang jong ka seng kongres ya ka sarkar BJP ka baklem da pet ya ka khya ka shon jong babun balang bala supen kiudor klem jing mun ya ka petrol bat ka diesel kala long sisa ka bakta ya babun balang namar sisin ba kiudor ka petrol ba ka diesel ki kali ke belet ke bawan ke bakit ke marba mardi kan wan ya lamru ya ka jing kiudor hadu ke marba mardi kin kiudor ka bai kali bat ki wei jing don kam namar kata kalong sisa ka jing jinjar ya upat ba obobun balang kum ka seng ka badan ka jing kit kli ka seng kongres ka jongi ka bayeng hasnda ban upat ba na ka por sa ka por ni pen pau ka jing persya jur lengba jong ka ni ka sengi ha ka bang yeng renti ha ka jalla ba gari baro ka we ban persya igi polisi jong ka NDA government ka sarkar ka bala yalam da ka BJP ka bom syam perkhat su na ka benta uduk usuk urangli juki bubun besyam jinjar da ke jing kiudor palat jong ke petrol ke diesel khamtam ya ki marba mardi nadu ukhau ki than ki piat ki jhur ki jhep ke jing kiudor ka bomla suban batai ka balong hisa ke jing kita kum kadak bangia protes ka ke sengi ki sngo ban penpau lung bagi ki plakat kini ki jing sngo jing beper bat bangi sa lech sibit ban lech bu ya ka memorandum na kaliang jong parti kemala penbet kerpang Syai Deputy Commissioner ke jongi
kaba address yang presiden jong ini kari ban sengap ya kejeng jong poj ba jong kari kejong ini. Ka Ribhoi District Congress Committee ngia lumlang hangni ha nongpo rengkat kajing dunlang UMLA jong nongpo konsumsi ba Meral Bonsim iba pilat tiso kum working president jong ka Ribhoi District Congress Committee kejongi ba las merengar mi khmat kum presiden jong ko youth apo Ribhoi District kejongi ni kum kaseng kongres ka ba Ukraine man kopor na ka banta ki kup siliang ka sem siliang ni i bahakane ka jingwan jong ka klam COVID-19 ka jing sya ngat jong ki pat ba nong song snong ke jongi ke bala du no ya sibun ba ki kamagi kaji ki jongki andre bat kum hak ta kapor ngi i ba nakaliang jong ka sarkar BJP napo central ngi i ya jing kiudor jong ki umpnyang ki diesel ba ki petrol ha ka ba nyim semudur nakaliang jong pat ba ka sarkar BJP kan pen i da kini ki boj arsap ki jongka ha ka bangi i ba ha kini ki por lockdown ngi i ki aji yarap ki jongka da ki news pa na ka banta ki nong trebela andre da khongpong pat ka khlompat ya ka jingyo ke jingkot jong ki pat ba da ka ba kentudor ya ki umpnyang ha ka ba lakta sikade na ka banta ki pat ba ki babun balang tekum ka parti kongres nyemla ban susong klikti ban susngap ya ka gejingle jong ko sarkar BJP ba de namal ta kadaw hakane ka sngi ni lumlang kum ki nongtre jong ka sang kongres ban persya ajur ya kane ka jingle jong ka sarkar na ka central government ban kentudor ya ka dor jong ka umpnyang ka petrol ba ka diesel ba kane ka lakta sikat de ha ka jing kiudor jong ki marbam ki mardi ba kiwe ki mar ki ba kum ki pat ba ngi hap ben penun kam yaki kena maka takadaw hagani kesngi ngi kentulang yaki pat ba nong song snong bangin persya ya kane ke jingle arsap bat kene ki polisi trekam jong ka sarkar BJP kaba sim nakadiang bat khong nagamon kata kade ka polisi ke bangi i bagane ka sarkar kale ditende maka takadaw ngi wer ngi khot lang ya baro ki pat ba nong song snong bangi de ben persya ya kane karukom trekam jong ka sarkar BJP bat ngi khmelen tiru bakade ban sngam ban penhir dorno ya ka dor jong ka petrol bat ka diesel Ilong persya ya ka jingle jong ka sarkar pedeng ka bala pen kiudor ya kane ka umpnyang bat ya ka diesel tekum working president ba ka ju ka kum block president jong ka nongpo congress committee ni penremjur ya ka sarkar pedeng ya ka sarkar BJP ya bangitip ka sarkar NDA bat ya ka sarkar state kejungi hang di badon ka MDA government halor ka cipen kiu ya kane ka petrol bat ya ka diesel kane ka lakta sisa ya ka ri borok kawai khamtam ya ka jela ki barit namar ngi i ba ki bobon ki paj ba ki nong song snong ya po ka ri india borok kawai ni syam sitom namar hakum kane ka por ka bamenta ha ka jingdon jo kane ka khlam kane ka sarkar khause kam syam la sngap kam sim lapet ya uluk ulak ban kaile ban penkiu ya kador petrol sei kata kasngi ka bobha jong ka sarkar BJP kasngi bobha jong ka sarkar BJP kadai kani kebala pen kta mat yong yu pat ba kebala pen susi kala pen thang man sim ya ki pat ba nong song sunong tongin ken mau bangin long ki ba persya ya kani ka jingle jong ka sarkar BJP namar kani ka jingle jong ka ladang ngim yami madan ladang ngim ya persya kanong sya ka jing knyot yang ngi barkhat kinong song snong ki badon hapo kari india berok ka kum ka seng kongres ni persya jur ya ka jingle jong ka BJP ko sarkar BJP pet ya ka jing jong pat ba wat pet tang na menta ka jing mento ya ladi simet kata ka de ka masih nakaliang ka jongi nakaliang ka seng kongres angni hanong po nakaliang jong ka Ribhoi District Congress Committee disikintin akitin ni benrap lang hangni ya kani ki issue hakaba nakaliang ka parti kongres ka jongi baro kari india baro oi menta isim ya kini issue ka kongsane kata kalong kabalakta ya ka kamai kaji kabalakta ya ka jakpo jong kipak nong song song kari india baro oi nakadaw ka jing Q state palat jong ka petrol bat ka diesel tekum ka parti kongres ka bala sakri ya ka
ri hiborok kawai kabal ai ka jing syakri ka bahatam yo pai ba ngakwa banong hakani ka por ba ka sarkar BJP ka jing thmu lani kata ka agenda ka bari ka jong ka kalong kumbala kren sakmat kata kalong kumno ban khlong na uduk usuk kapno ngi i habang ipet hakini ki lockdown ki kiski jong ka lockdown balalet ni ba teng ka jingle ka jong ka kamdei ba kan yarap yo pai ba ngai kumba kanyon yo pai ba ngai kumba hakani ka por ka shim kabu kani sarkar BJP tangkum no ban yo lum ya kata ka jing kamai bari ka jongki tena kalian nga parti kongres hakani ka por hakari india hay brok oi bat hakani ka district ka jongi ni penpau ka jing persajur ya ka jingle jong kani ka parti BJP jong kani ka sarkar BJP hakpo ka jingelam jong Prime Minister Narendra Modi ka jingger pat ipat ba kalong bakin kindit hiano kisngi kinangwan kijingjengjar kinangwan bat kani ka sarkar kadang nyon yu pat ba kadang nyon yu duk usuk te ka jingger pat jongi kalong ba nakaliang ka parti kongres lada pinang kwa ya kata ka sngi ka babha ka banangwan nani kita ka atchedin ka banangwan phai khmat sa ka parti kongres philyo i kisngi banangwan kisngi babha bat nakaliang ka parti kongres ni penremjur bat ni persya ya kani ka jingkiu state palat nadu ka petrol ka diesel bat khamtam hakitu kisngi lockdown ni i ka jingkiu state kador ka mor hadu ka marbam mardiru jadi mar kata daw ni penremjur bat ni kondem ya kani ka jingle jong ka parti BJP